ban pen scam ya ka khubor ka bla pen mi ka artarik ulber arajar pusau pau dukhat ka channel C upa storji lingdo ula shakem hakipulit hashwabu thumu ban pendam waj yala de hakamat ka sarkar nakaliang ushulong mil ulala ban lum shushu yala ki jong ki saki kumban chupentep ka kerwo ka bayo pedang ka janmiet jong ka artarik rumpang arajar pusau now rituraj ravi usp ka east castles kala pentep bayuba storji lakem ka shitarik ulber arajar pusau naka yengsa jong ka kemi kabadan ha maulin rei kleshnong badla kem ye uba storji ubalong kumu personal security officer jong ka seng bad menchua kumu pso jong ue hazarika ubajutep kum man bhalang jerwa ubabat menchua ka kerdan vice chairman jong ka tega seng dakabak kenoru bauba storji udan benta haki babon teliki kamrunar baduk pedre naki kam bai tingkho bat ka an kumba ka lat pathairu kadon la ka jong ka jingtre kam ban yit binya iki khubor kala pelong yu shlong mil ban wat ya ka shiti ka boba storji lingdo ula deb ban pen poi ha ka bai dei ba ka jing eno kam jong u lingba ka jing penon kam da ka rin san social media ha ka jing wat ikate ka shiti lingba ki telong khubor ki ba udon kam shim long ka basuk bat kala bampor palat ya ka laipo kenta tam ha ka bai dei ba ka ni ka khubor la pershang ban ekran ba ki ba yeng sem jong ba storji hindai kim shim la kwa ban ekran ne ban kren aa yamenta bat kat badang pershang pan wat la ka te ka shiti ka don jing tho ayu bat ki ba ba storji la pan sngo ayu shekinong elam jong ka seng channel C haba yo pdyang ye ka te ka shiti ling ba ka tlong kubor ka ba udon la la ban ong ba ka ni ka shiti ka deiru ka ba la deb ban soi bat ka jing soi ru ka dei hakar ru pratrik rumpang arajar arpusau ya ka ni ka shiti uba storji la tho ta ka tien khasi bala tho be chu chairman bo secretary ka ba ka phang jong ka shiti ka dei ka shiti eno kam kumut khot jong ka seng ha ka shiti uba storji ula ong badakani ka shiti kwa pan pentep shikinong elam bola rai ban eno kam naka seng naki daw bom la kyar dakba pentep ru bo don ye ka jingkit clear ka bakraw ban pej ban don ringkat no bala ki khon kikti pat yala ka jong ka kimi ka bala nang yaaj karta komjuru ban pentep ba don ha kamet ka bakhlan ba ha ka jo ka por ha ka te ka shiti ula ai khuble kirpang ye baro kit khot jong ka seng channel C kibala le bai u bat kibala don ringkat habaro kipor kiba ulai don lang Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety meghalaya